him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord, God of God. Ka jingpule na ka kitab ba ar jong u Samuel, ka lynnong ba 7, ka dkhot 1 haduh 5, 8 haduh 12, 14 bad 16. Mynta haba u syiem u la shong ha ïing la jong, bad U Trai u la ai jingsuk ïa u na ki nongshun jong u kylleng sawdong, u syiem u la ong ha u Nathan nongïathuhlypa, ha peit seh, nga nga shong ha ka ïing dieng kedar, hynrei ka synduk U Blei ka shong ha ka ïing jaiñ. Te u Nathan u la ong ha u syiem, khie leh katba don ha ka jingmut jong phi, namar U Trai u don lem bad phi. La jia ba ha kata hi ka miet ka ktien U Trai ka la poi ha u Nathan, khie ïathuh ïa u shakri jong nga u Dabid, kumta U Trai u ong, hato phi tei kawei ka ïing ba ngan shong? Mynta namar kata phin leit ong kumne ha u shakri jong nga u Dabid, U Trai ki paid u ong kumne, nga la shim ïa phi na ka jaka bamphlang, na ka jingsharai blang, ba phin dup long u syiem halor ki paid jong nga ki Israel. Nga la don lem bad ki kat shaba phi leit, bad nga la pom ïa ki nongshun jong phi baroh na khmat jong phi. Te ngan sa pynkhraw ïa ka kyrteng jong phi kat ka kyrteng jong ki briew kiba khraw jong ka khyndew. Ngan sa pynthikna kawei ka jaka na ka bynta ki paid jong nga ki Israel, bad ngan sa buh ïa ki hangta ba ki dup shong ha la ka jaka. Bad yn ym don ba pynsatia shuh ïa ki. Te kumta ki riewdakait kin ym pynjynjar shuh ïa ki kum mynshuwa, kum haduh ka por ba nga la buh ïa ki nongbishar halor ki paid jong nga ki Israel. Bad ngan sa ai jingsuk ïa phi na ki nongshun jong phi. Nalor kata, U Trai u la kular ba un sa pynlong ïa phi ka kur syiem. Ynda ki sngi jong phi ki la kut bad phi la thiah bad ki kpa jong phi, ngan sa kyntiew sa ïa u khun jong phi uban sa mih na ka met jong phi, bad ngan sa pynskhem ïa ka hima jong u. Ngan sa long u kpa jong u bad un sa long u khun jong nga. Lada u leh kam bymman, ngan sa sympat ïa u da ka diengduh kumba leh ki briew, da ka jingkawut kumba ju leh ki briew. Ïa ka ïing jong phi bad ka jinglong syiem jong phi yn sa pynskhem shi junom ha khmat jong nga. Ïa ka khet jong phi yn sa pynneh shi junom. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 67 haduh 79. U Sekharia u kpa u Ïoannis u la dap da u Mynsiem Bakhuid bad u la ïathuhlypa, yn ïaroh ïa U Trai U Blei ki Israel, naba u la wan jngoh bad u la siewspah ïa la ki paid. U la ai ha ngi ïa u nongsiewspah bakhlaiñ bor, ba hiar pateng na u shakri jong u u Dabid. La slem ba u la ïathuh ïa kane da ki nongïathuhlypa bakhuid jong u. U la kular ban pyllait ïa ngi na ki nongshun bad na ki bor jong kito kiba bishni ïa ngi. U la leh isynei ïa ki kpa tymmen jong ngi bad u la kynmaw ïa ka jutang bakhuid jong u, ka jingkular ba u la smai ha u Abraham u kpa jong ngi, ba ynda la lait na ki nongshun ngin ïoh shakri ïa u khlem jingtieng, da ka jingriewblei bad ka jingleh hok ha khmat jong u baroh ki sngi ka jingim jong ngi. Ïa phi ko khun jong nga, yn khot nongïathuhlypa jong U Blei ba halor tam. Phin sa ïaid ha shuwa jong U Trai ban pynkhreh ïa ka lynti jong u, ban pynbna ïa ki paid jong u ba kin sa lait im bad yn sa map ïa la ki pop jong ki. U Blei jong ngi u long uba sbun bad uba jemnud. Ma u hi ka sngi ba phyrnai u la wanrah ïa ka jingpynim ha ngi, bad u la paw khrek na bneng ha kito baroh kiba shong ha ka syrngi uba dum jong ka jingïap, ban ïalam ïa ngi ha ka lynti ka jingsuk. Ka Gospel jong U Trai.